Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Tho ubak Samuel Maudo haka Facebook group ka lempung ki khunkari haka bawla tho kumni ka jingle ka sarkar bante lakam ya ka jing penpreng khubor baklem jingmut ki kato katne ki youtuber dai banero namar ngi bakala tak sisa ya ka akor ka buro namar tang ban yo jimtoy simet kim thali ban kensyat bat phari ya ka imlang sala don pat ki basim kabu hana baka sarkar ka khang menno ka sarkar ka khanglat ban pathai khubor nrei ka ong dai ban register sebab wat kensyat tang ban yo nong hang nore ya kini ki kentin la tho da ubak Samuel Maudo haka Facebook group ka lempung ki khunkari kane ka jingtho jong ubak Samuel Maudo haka jingsha ka long ka badai nrei nakalian ka jong ki youtuber pada ngim pat ya kita ki kendon jong ka sarkar lim baka tanat DIPR ngim pat pak ban register yala de hapok ka DIPR namarba lese ki kendon jong ka DIPR lese ki syak bajani bangin penik video haka bede betang ya ka jimentoy lane haka bede bat ka jing setenat jong ka sarkar ombe ki video ki ba ya de bat ka sur jung pajba te na kata kadau nakalian ka jongi khamtam nakalian ka jonga ngam wa ban register haka DIPR lada ka DIPR kam pen ipajba ya ki kendon namar haka insya haswa ban pa register ini hapukane ka tenat sarkar DIPR nakalian ka DIPR kala day dan pen ipajba kay ki kendon haka bede pat kane ka jing register lada pin pen ipajba lese pi syak tang haka bede bat ki video ki ba penentoy ka sarkar te ban race ya kasur jing pajba lele ban krembek ya ki jingsha haka bede bat ki jing dawa jing pajba himsya te nakalian ka jongi khamtam nakalian ka jonga ngam kwa ban register haka ka DIPR te tang kini ki kentin kublai sibun kublai syajarnu yang saya kenduk biang haki patki video